Hang na kasngi na kaliang jong ka Agency for Sustainable Development Initiative KGP sa semngi kumsi benta menyerap yaki kena bakla ban job yaki jumlien ki basniu udrok sebakiu ki pat ki jingsni ki dona ke imlang kasalang bal menyerap yaki bakla ban ke jingim ke babet ke berhenti ke badon yaki jingkermen baklawai ke bapernai ni penlong ya ka awareness program hang ni ha KGP Higher Secondary School Shillong halor ka phang substance abuse and other social evils bat ngin kren ro halor ka phang ka jinglong jingem ka babet ka wanra ya kalawai ka bapernai bangidon pedeng jongi i Reverend WB Lingdo uban long kum resource person uban a ya ka jingkren halor kini ki phang kiba ngalakdau kublesibon Kamentang ni ya lang ya don lang hang ni bat di pastor nak KGP sinon sep ni banwan ai hang ni ka awareness program. Okay, ke program kumala tho hang ni ko ang ka awareness program on sama substance abuse and other social evils. But kapang ba de ka ni ka por ka bakilabo ka de ka jinglong jingem ka babeng awan ra ya kalaway ka mapernay. Tika ni kapor nga sim ni kabu naka jings nga comment naka diyan sa school ngi bidang sa bahay ki pastor bro arwan finon ay ka program nga kapor ang nits kay mo naka jingker ku ya kini ki khana school bi changi badeng hilang baro. Tika ni kapor nga IT no ka program ha Reverend RPL nonglan ibri director jongka SELD department jongka senat main pendihat yang ka por bidang sa ni. kulisibon imam ibala dia subha na kamta jongi bat ibala penyo yak nika program kumni dengan penlong nika skol ke jongpi tinggi kuma imam laong bangi don lang bangi hang ni nak liang joka Agency for Sustainable Development Initiative kabadai kawai niki atnat rekam joka Social and Economic Life Development Department jong KGP snat sepni ke jongi lamat phi ki kena school hang ni sokomen ba nagle ki kairo ki don kalam ban ngi ne por ban pelong ni ka program ka kerpang ka awareness program kumba imes laong halor ka substance abuse and other social evils haswa bangi ya seprang dong ya pendam obleha kijing doai Kukpa jongi uba beneng ngiwan ban aingu ime kotrai yagi jingker khu yagi jingker sanbor bagi jalam ke jume ke im jongi ablai ngi don ke por ban pelong ini program ke kerpang lembat kini kena skol jongi ke skol hang ni ngiduai kotrai naduk besdang yagi jalam ke jume pakai ke bangile ngin pendam kanalong desha ke bamentoi nak menta kini kena skol bakalawai ke jongki kan long ke pernah ibu ti sang ti play ke jama hage jalam ke jama nadu ke bestang hadu ke bekot jong kenik program hage kerteng ke jong sungi doai amen to sahisian kumba ngalaong ke bestang na kaliang jongi ka Agency for Sustainable Development Initiative KGP snasemni ngi dap da kiskiman ke bakrau bang yo ya kini kalat ban penlong ini ke program henik school jong phi but ngi pdia sobha ya philang baro nadu ki nong hikai jong ka ke school KGP Girls Higher Secondary School ki badon kalam ban ngi ni ke por ya phi ki khana school ni sotho ki khana jong higher secondary section ken mau pakai program kajing tu kajing thau kolong kerpang nakam da jong phi ngi de so hai phi baro kat ni ngi lam ni don oi ngi don lang hang ni katuk ni staff jong ka department ke jongi bat ngi sokumen ro mangi don apdeng jongi ni store bakupar el nong besam ubalong u resource person basai ya awareness bagi keren apdeng jongi
halor ni kapang kablabu ke jinglong ciem ke ben ke wanra ekalaway ke pernai hagini kapor nga IT no hai pastor pakupar elnum sam ba in chim yak benta hagaban ai yakin ka awareness tak bakren halor ni kapang ke jinglong ciem ke ben ke wanra ekalaway ke pernai. Good afternoon. Kumno pia long. Pia biang. Na sngap tu sngu shu tulat ha. To kanongut na pi ki bas ngut hait ban shong. To rakti ki bas ngut hait ban shong. Ya ade doni we. Te wat sngui e ngi klem pen kre jakathia. Te mo. Ni shong ka shong stom mo. To i Pastor Chairman, i balong i Director Jong ka ACLD, i Madam Vice Principal, ki nong hikai ki bi baro ki bi dan lang bat ni kupor, ki staff na ka department, YP ki student, nga tharai don hangi tang R class ni 11 but 12 em. Okay. To kublai shibun, YP baro nga ai kublai hakakterteng ka batiang ka jong try, unong penim jengi ujas Chris. Tingai kublai ru ya ke department ke bala contact inga but ngam tip nang no ki yo jing tip ba ngala ban ai ye kani ka awareness kani ka por ti ngam tip adu kat nu ngan la ban penhun ye pi henry tang ka we ka jing kular ka junga kolong manda philami nang ni siben phide ban tip ni ekran ni sapang ke ai mo te to kat nu ngan pi ki bala tip u ai u drugs tangi we ar. Okay, tergamut kan long successful kini ke program sini menta. Ini tu kana tamam di bangamut ban penbang mo. Ini tu kana sepang gajing ketang, bat gajing sniu, bat gajing bom day ban tip ke jongi sepang uni. Mi gajing bom tip ke di gajing kerku mo. Kiong ka ignorance is bliss mo. Gajing bom tip ke di gajing kerku. Tingi dia pej be direct menta ngan syukuran kelum be nganum batai benia namar buan pi le si pilayo sngo bhai gajing batai sepang drugs. Teka don teka paring badon na pi kiba nang ban puli paring ini puli lang mo. We drugs. Drugs hagak tien paring kiong kajing pendan kam lane ka drugs abuse kamot kajing pendan kam ye kita ki harmful or non medical way. Kabamot bang i pendan kam ye ki jing di dawai ni ki we hakarukom ka baklem jing hikai ni ki doktor. Ni nepet menta syapang kajing pendan kam bakla bat kajing pendan kam syabab palat ke abuse kamot ke jimpenan kam kabalong syabab palat ndai ni saya pej menta ke ke nuksa ni yang ni ki babuan ki brio haka jela jongi ba haka perthai hero ki pendan kam bai ke ya ke kiat wasngui ki dak ki khamret banga bakla ro ban ayo fan dei kham sitom dengan penpuli pi mo ki bana jengai ke kiat uduma mono batip ke pronunciation jong te we balai ki batip te hap ya syong hap sim kelas kerpang ipi mo to umlele ni ongwei marijuana de nang tau heroin synthetic drugs kini ki dawai ki balashna penisirium hakata ke jing yesirium yo tau drugs kabamot mentang an ai nuksa mano na plang jopi ki batip syapang kita ki gateway drugs uni gateway drugs ulong sirium kum ki ai fitem ngaklem tho angte ga subatai pi namar baka jrong manda batai shikhar natai ki ide bala bana ai kerteng raja khaini kidan ki kenthe lili menta ki bala kham he ki pendan kam ru wari wei basi le kirang ba u cigarette dei duma penwi tedam biri cigarette dei di pendan kam yu tu bale yu bangi ini buat ya trend ni mengiong bangi sngo khan ni kham sngo long modern ni kham sngo long ya hap kerdan bat kiwe namar bangi yo leng baki TV leng baki mobile phone ki jongi gini kisni baki babon ki brio mde sheri sab ngi mo ni kerentang hapori India la jong dei kile kumta ngani tu ap hajla jongi ro menta ka jala ka bangi mju kham yo ikoi yaki khna kante samla kham tam mo bakin le kom ta ngila sedang yu menta mden kam ban le jengai ngan ong ipi dei ni ya tang kum bashika markam hang ni hapo
area jongi hang niru hinlap iki bakum kita. Kita baru ki bangila ejer kerteng menta ho nyim ong iki ki de drugs tamba ki de ki jingkhang syaka jinglong drugs. Unu balalong access ke jing penankam jongi menta phimla chu ban im klem uta em ilalong dependent sangta kita ki kelalong ki drugs. Barhaba ki long drugs kasapenlong yangi bangin pendankam bakla yaki lane bangin abuse mo bangin di iki bangin bam iki hadu bangi ngim sutu shu bangin like na kita kani kalong ka ek basngusi ba ka baja ka jala ka jungi menta nga ai men si mi fi da kani hakani ka janmit ka menta ba Philippine don ka ambition ha ka jing im ka jong pi dei tang ban pas ya ki jing puli ka jong pi mo torak ti ki badon kum kata ka ambition dei tang ban su pas ngandung puli kot tang bangan pas mo ki babuan ba kilong kum ta yung tang yu lai 4% la 4% pass mark la biang dei we should always aim for excellence dei kata ka de manlong ka moto jong ki khna puli dei ne ha ka jinglong jong yi bangi du no ikani ka bor puli jing mot ka ta ha dei na kata ka daw nganong pi nga ai men sim lang ba ka ni mo ba ka jela ka jong yi menta ini tu epi ki ba pass but ki ba crack ki exam ki ba pair ki ba pau hagari kum civil service exam iduna palat in fact ngila don ka gap menta la palat chipos ne momes bangim penmi shu ki ba kum kita tenga challenge pi ki student baro bulan ni balada pimpat ngop la ni pimpat mat ikini ki bro ai ba ka focus ke jompi kan long ba ka studies 101% ndai tang 100 ru mo bat ngi da kmi lenti bat pin mi nang ni kinong te ye ka lawai ye ka ri ba ka jai pen ri ko jangi mo tela fi du ikani ka ambition bat ka focus ka jong pi kan mau phila du lo de ke baro ai jing im jong pi nangta kan don ka jing sa haki exam ki jongi failure nangta ngin du what ikani ki opportunities ki scholarship ki lat bangin yo ban beteng ye jing puli ma ban yo ek scholarship kam dei ga besok dei pi hab ban don ka credential ga jong pi hab ban perform hi ka jing puli ga jong pi dei kum non shu kershan pi ha ki basu pas salit ki basu syak kenjat mo ke sarkar ro ka ban pe kita ki balong fit ban rung sikini ki kam nangta ka ba kongsan kalong permanent damage to reputation ka jing but nam sniu na masisien bala ngop bala kirni na fila ale kino ki kam ka tukan nam sniu ko jong pm ka the side of excel rom ko sure denem na ta daw ka khubor kalong one wrong choice can affect your whole future tang iwe jing bakla jit jongi ka wei ka jing rai bakla jongi kan kta ya ka lawe jongi baro ka wei nama kata kata hak sedang meneng lo ong ipi dan beterwaru pin ong kumno aiman ong kumno ong em pet dei ladap timla ban ong em ru ka wei ka respond ka pipila ban le kalong pet dei pet lai lum lai wa man dei ki perlo ke bi jong pi rum le tama what I ba ka choice ka jong pi kan ruin ya ka career but ya ka life ke jong pi baro shi jing ma pengin pe ikani ka warning signs of drugs abuse ki dak kishin ki bangi ui ko mangala batai mene sudden change in behavior nata ka loss of interest in studies amdan man shu ban pule but kani ka wei ka bashar kai ba secretive action pidan ki kam ki bari ki ba fi le ba man ka por kha ha ka bam don ba ui mano but kita ki kam ki balong ke result na ka benta ka jing sa din ke jong pi nang ta phin ui ka physical signs ke jing saw ki khmat but ke jing here ke jing khia ha ka met ke jong pi but phin ui ka ni ka wei ru ke jing kala ha ke jing dei parlok change in friend circle ko mang oi pi mane ki parlok be pi ju ye kansan ki long parlok but ki wei pat ki circle ki ba phim ju ye mano te ke jing don kam ban tip kalong ka badon kam ha early detection can save life ke jing lap kloi la ne ke jing ui ke jongi ye ki bakum kini ki signs but ki symptom kan yarap ingi banla ban yarap kita ki bangat hakini ki jing kerni pilong kita ki ambassador mo ambassador for change ambassador for bringing peace lane for bringing a brighter future namar lada PPUE but pisngap jar
kemot piru pila involve lang hakaba ruin ya ka life ke jong nore jong no nama kata-kata kani kalak banjam de tang haying jong kita ki bangat mo kalak bandi haying jong haying jong pi haying jong noru hakano kono ko por haba PUE kini kisain hakabalong badang sedang badang biang pidi benshim action wood mo yetu shikiba halor ki jong pi lagalong imei pa ibahaying system ki jong pi kino hikai jong pi knang ba ngin la ban wa ikila jingera bunsin gi che yetu ikibrio dahaba kila poi hak stage ka ba kumang lakiran mana shikman bamla shu banera irreversible de den dalalong kumta ta galong kumangi ngile ben yaki kajing hakini kiski ki jongi ki bamenta ki imlang salang kalong ngene tu epi ham Meghalaya ga jongi ngidan hadu lailak ki user kawatam naka shilak katam shilak men house nem baladep kadon arlak hakasnem badang shudab ngiyo yaka figure ka bakiu shilak kabamot kidan hadu kumba lailak tam ki bapnan kam drugs hakasnem ka baladep tang ham Meghalaya kabamot kalak long kumba 10% na ka total population ki brio ki bala pendan kam yo drugs but kabas ngosi kalong baka each group jon kini ki pendan kam drugs sa Meghalaya ga jongi ka day between 19 to 27 khat khandai hadu arpin news nem kawmat kalong ka each group ka balong very very important ma ngasai kran kini ka por bangi tu khana ro jiseng ngong kalawi jong kari jongi ka shong ha ki samla de nem ki samla ki de kita he ki age group bala dagni ki samla ki khellem no umur kalawi ki jongi ru kala collapse mo tatang ba pinsuative ka jing kiu kini ki drugs use kalong hapring jong ki samla nang ta ka don sa kini ka drugs trafficking network ka jing jilei jong ki jing khai nama kumbang labatai mane fi ka chin kalong kumno nang ta ka jing yarap jong kini ki social media fi ki social media ka nama kata-kata mo fi haban start ban pendan kam ka jing yarap ban aimen sim leng baki social media habaki di secret ki brio haga social media ki pen I bakalong positive habaki abuse yano haki social media ki pen I bakalong positive habaki ki di drugs ru what haki flame na haki social media ke bangi page ki reels bat kumne kumtai ngi I bakadon kata ka jing yero ke jing pen ki ke jing sango sarong kata ka de ka wei but ka wei ka bangi sango si bane tu kalong baka jing dunaru ka jing betin lenti jong ki kime ki pa ya lagi jong ki kuan but ka wei pat ka mental health neglect ka jing bam shim kia ka ko ke kia ka bor per khat kani ka wei ka bangi dang ye kren mo na ka por se ka por wara ka jila ka jong iro dang bun ma ki bam shim serious kani ka kam ka baki khna samla ki kendu kapa ka banga kwa bangi ne kren kani ka por kalong hatu ngi kren ne em ya kani ka issue nadu tenrai ni ju ya kren em haying asem jungi ya ka kren shapang ka jingta ya ka bor per khat ka jingta jong ka jing pendon kam lane ka jing overdose jong ki babun ya ki drugs ke baki ki pendon kam ni ju ya kren em shapang ka jing shurkei jong ka jing melin jong ki khun ki jongi lane jong ki khun samla banle igini ki kam ki bala penkerni ki kani ka wei ni ka bang idon kam ban perkhat to ka prevention strategy kila jingeda kalong kumno kumbang ong implementa say no confidently mundon kam ban ab arsian laisien ban perkhat shwa sisin ba piyu e ka offer de ban ong kumno ong e kham jam am dei say no lane ong am de ka ba scam bit ka jingmot mdei de ka ba artatin nangta jiet ye ki parlok ki badai right friend ngam ong baro kilong ki babakala ndei ka don kam ba pindon ki parlok ki badai mo ki parlok ki basngutu ipi ki banyalam ipi kelenti ki badai nangta manage ki ka stress ke jong fi positively hila bandon stress ngam ong ba tang number ba pimdi drugs pimdon stress mo nama pimban kam drugs pimdon stress ki don ka stress ka bangi perkhat palat mo ka jing perkhat ka wei ka jing sitom ka bangi ya kendu ka ni nama kata kadau involved yaladi haki sports involved yaladi ki hobbies ki jong phi and most important involved yaladi haka prayer when you have stress let's take a prayer ka ko badan kam ha kalong na phi ki wese duai na trai bun ki belong kristan ni nagi bomlong kristan du phila ban duai lagi jong ki jingai ki jong phi it's important ni ka jing duai ka meditation ka ba phi phile ka phi yeslok
baru tahu bahalor du deh bani Arab pan ai boring tengah ngungu yo play bangi em makin ke sengi menta ke ba ke sports kelas sedang ban kiu ki kena samla kelas sedang ban involve haki jingile kai haki football cricket bakini ki jingile kai ke balong positive deh ladang ngim don ke bakum kini obviously ke trap kala up lupa yang ini deh nangta stay informed and aware ke bomat ba long ki bahusier yai update ila di na ke por sya ke por teng ke jingbom update ke jongi ke penlong yang kilang kenya deh namar ngimtip habang ngimtip ngiko ongu deh bar habang ngiko ongu ngingat bat ngilong lang kenya nama kata kadau long ki bahusier bat pikir bha nangta seek help when needed haba don kam jing arab what kumba ong ifimta lada pimdon jingtip you are unaware long confident ban wan shakmat ban kelishwa ban pentikna verify lada kalong naki social media la kalong naki parlok la kalong nang no piyo jingtip da verify kita shua bapin ko ongu but ka bor ka beri la ne kata ka empowerment kalong you have the power to choose your path mdan bala ban penbor pi mdan nong hikai mdan pastor mdan teman besan mdan manu bala ban ong ipi ya kene gelenti denem at the end of the day it's you who choose the path de pi haban jit imapi nama kata kadau kalong important ipi bapin tip lut ikini kijing don kam hagajing em gejopi kijing don kam jong ka family ikimi ki pa bangin don ka open communication kijing don kam jong ka school bangin don ka awareness program ki bakum kini kijing don kam jong kino hikai kalong ban ai ka mentorship lane ka jing hikai jing yalam jingmot kijing don kam ka community kalong ban don ka support system lane ka jing ai man sim but ka bakhadu ka khubor kalong ka jing pendu lane ka jing yada ka dei ka kamram jongi baro kumangala ong ipi mene mdei ban ong badei tang ka kamram jong utu ne ka tu ki bangat ka be kendu ka dei ka kamram jongi baro ban yarap lem yaki bakin light ne ka tu ka jingte jingkhu nata ka recovery and hope ka jinglight ka jingkerman kalong addiction is treatable ka jingkerni kala ban sumar mo kat bakam pat long extreme ka mangala ong ipi mene shakmat ladang long ka basdang nang ta ka counseling bat ka rehabilitation ka jingis slok ba ka jaka pensa ki bakum kita bat ka support group lane ka kenhun ban yarap aimen sim pidi ban form ye ka support group apreng jong pi ki parlok ban aimen sim la don apreng jong pi ki bangat bat ka way kalong ka faith ka purpose bat ka discipline kini kalong ka badon kam ha bapin ban don ha ka jing im ka jong pi bat ka jingkermen lane ka hope kalong but no one is beyond recovery amdon ki belong shabar ne ka jingkala amla ban ong bambaro bandon manu ban light na kajing sha ban yarab ban light eki na kajing chatte shakum baro ngidon ni kajing kermen mo iha ban ken mawi kata kabakut kalong your life is valuable kajing im jong pi kalong ka bakordor mo ken mawi kata one decision can change everything kawai ka rai ka babha kan pen kala shibon kajing im but kajing perkhat kajong pi kalawai kalong ka badon kam your future matter ka khubor kalong what shabu drugs un penyai yepi tei la ka jong ka lawe ka pernai ka team kalong ba kumno kum ki samlangin ya chaka lawe ba pernai kare kani bandum shabu drugs un yalam lenti gi bangala batai yepi we drugs namne ka basdang bangala batai yepi kumno kta bangala batai yepi ka impact ka jong u banama kata kada hakka bakut ken mau dei mapi banchna ya ka lawe jong pi mo nama kata what shabu drugs on yalam yapi you write your own future daka jingerap kitu ki bangala patai shakman drugs unum write ya ka future ka jompi he will ruin your future mo nama kata they mapi ban decide lapin ailat you do nipin rai mapi ban ya shakman but kung bangala ong mane like a prayer ka way na ka weapon ka jompi pin la ban jom yaw drugs kuble shibuan baru beli negeri kuibi, mah. Kultur lah, yo yang ni ka program, kajing keren, kajing pensai, halor yang ni pang, lingba ni pastor WB lingdo. Boleh sebuah pastor, yang ini sekarang kalau long ka jing mentoy, kajing ajing tip, akan erap yang ini lada, di pedan kam, yang ini kajing hikai. Ki jepes ngau ki jong pastor te kindiat yo le sedon kanu kan ko di sanur dan mana play nyopi ki ngau ki kran di pastor
dan kan nung ko phi kwa ban kili la ne phim sai tang khindiat nganai puat kila ban kili dan ai la sai lut nem so tu ai sai lut ta kubli sibon ngai skam ba phin penon kam ki ai ba layo bakalawai jong phi kan long ke ba pnai ti ban Islamic program kagini pon ngindon kecikran kublai ngai khot iwei ni staff jok department jongi i kong barni khasentio bin aya kecikran kublai Ngayon na niya nakaliang jong ka Office jong Agency for Sustainable Development Initiative KGP sinat sepni baru aku wei kapan pau ya kejing ngongu ka bakrau ya kejing doran kat ka jong blai nudu bagi sedang ya kini ke program hadu kini ke klip man nang tang i pen pau ru ya kejing ngongu ka bakrau ya i principal jong kini ke school wat ha ipot i belingkot ngilayo ban penbet ya kini ke program bat kejing penbit jing penbiang ka jong i lang taru ngapen pau ya kejing ngongu ya ki vice principal bat kino hikai ki blai don ringkat ha kini ke sngi ki bala pelat por khanang badio bani simenta lani banya ngap em ya ka kini ka khubor lani kini ka awareness program halo jong drugs nang ta ngi pen paru ya ka jing ngongu ya ki khna school hapadeng ke jing bun kam bashim class ke jing thai dai phile shong kho phile ngam nganget skam bagani ka program kani ke jing wan jong phi ha kani ka sngi kala long ke jing ai jing mentoy ba phin sngo thu kumnu ba drugs ukta ya ka imlang ka salang ya ka koi ke kia ba kumju ko ma pi ong la da don baturwa khandiat ngin ong ba em kata ka de ba findan ka ka confidence haladi ba phila ba ban ong bangila sisha bangin nam tre la ridu kinu bangin ngop hakini jingdi ki basni om dei tang hau drugs ni la ni ki wei ro nang tang ipen pau ya ke jing ngongu ka bakrau ya i pastor jongi bi long sap ibala dan ringkat iwat hipor ibalingkot ilatre ingi ban shim ya kini ka benta ban samlem ya kini ka awareness program halor kini ka jingta jong ki jingdi ki basni kumnu ki kita ngange skam kini ka jing da ka kini ka awareness program ken pastor ka lalong ka jing kirku yangi bade baru ki bedan hakani ka kamera khamtam ya ki khinda school ba nang ni sakhamat kinlong ki bapet atkar bat ki bapet ngor ya kinu baginam ngop hakini ki jingdi ki basnio ti ublei ke jingsuk una ringkat bat pi pastor ke yeng kasam bat kamtam ha ka kam ke jing syakri ke jong pi ya ka kam ukan ran nang tangi pen pau ke jing ngoro ya i pastor tangi pastor RPL long light belai director jong kanika jong ka SCLD department bat kumju ya ki staff baru ki badan ki bela klo ban ya rap ingi bat ki ban penbet ban penbiang ya kini ki kam ti ublei ke jingsuk una ringkat lambat ni na ka benta ke burom ke jauh amen. Kulisibon i komban liru i belai tu kena kublai me iru dei wei ba la sim ni klik ba ban organize kena program bang la madong ba ka jing sim ni klik ba pura ka chung i ka penlong ni program ka ba job kumni ki sien ngai kublai kelo me pi baro ka jing sngongu kalong nakling ngi ka SEL department ki bisa sabngi kalong nak mentaju pilang baro nandu ino hikai kena school bat baro ki bedon lang hakini ke kamera ti ngina paslam syu hadian balawai kini ke program nak liang jongi tangkum kadak jong gajinya kemenlang ila pun kre ya ka refreshment ti piso ban up apa ni nes ha pasam tu kesang ni ti nawai ke program ngini yang lang sejak ngini sendur bat na ada sendur pada ngin saya di Syah ti ngin ya Malaysia Di kublai sibut sihisian pada baro dengan kepat bagi yang lang bat sihisian ngan khot i store hakupar bin sobaban bu akijing duai in duai nam akijing pam bat in air we akijing kerku bat penuai store. Jadi ni ya. A try blay berupa juni bahapening yang u ime try nak benta kan ke por ke kodor melapen yo yangi kum ki student staff bat kino hikai jo ni school bagi dia snow bagi snap igini ke jing shisha ke bagi dia trend
hagabi day bagajing gajongi ke baman lagi singi sla jong ni kendo ai begini ki kentin ke batei kini rap yangi bangin yo mat a try ye gajing thau thumai gajing gajongi bat bangin san ngin he ru kumju da gajing yalam bagajing da jing ker ke jome nagini ki jing lian ke basniu ke bala bante ban khum ye gajing gajongi try bha kani ko por hadin bangi lawai kini ko awareness program ni don ru benishim banta nagini ki jing bam ki jing di kin kentang yaki ke nong gidawai ke bit bante be kirung git khatmet ki jongi pada ka bawai no to da ai ru be ke jingai e ke badap biang ke jong try bunong penim jingi uchi skres ke jing ie ke jong blek pana bom jikot ke jing slok mun sim ba khu ke long ringkat lembat ni na du menta bat hadu halakarta amen